Kesengi ke basis pa arpusan, hag kerteng ukpa bakun mesim bakut yamen. Kutra Jisu tu pensele ingi do mesim bakut jong me. Kasiti beningkong sikorin kal nong kaba khatsan. Kuparang ako an penken mau hapi ya ke gospel wangalaya lap hapi. Ya kaba pila yo priang ba ya kaba hapi yang scam. Ya pila pen em na ke gospel ada pibat scam ya ka kumbang alaya lap hapi. Lem kumta pila ngai le no ei. Nga ala IT pateng ningkong ya kata kabangaru ngalayo priang. Bau Chris ulayap nak bentai ki pop jungi. Kat kum ki jing tho. Bala tep ye u bat kum ki jing tho ulami pat ha kasngi ke balai. Bala yo iya u da uke pas ningkong nang ta sada ki khat ar ngut. Hadin kata la yo iya u da ki san spa ngut ki para bangai. Baro lang buon na ki kidang em wala don ki balayap. Nang ta la yo iya u da Jacob nang ta da ki apostol baro khadu ya baro la yo iya u danga lakum uba khalor ngalong baritam na ki apostol da sisya ngam dawa anamar bangala leben ya kabalang ublay ngam dawa wat ya kerteng apostol hendrei da kajingit sebon ublay ngalong kumbang ngalong menta kani kajingit sebon jung yanga kamsim sep da sisya ngala tre kamting ban ya ki weipat baro om dala dehi henrei da kajing sebon ublay tira da mangane maki kani kalong kabang yalap kani kalong kata kabang pilangai hai thu yanga lada layalap ba ukris ulami pat na kajing yap kumnu don na phi ki ba om don jing mi pat jing ki bayap lada om don jing mi pat jing ki bayap ukris hi shem lami pat balada ukris shem lami pat kajing yalap jingi kala sep kajing jung phiru kamlar kam kumta ngi pau kum kisaki balam ler ju ublay namar ngilayeng scam ngilayeng saki ya u bawla penmi pat ya u Chris haba shem la penmi pat shisha ya u lada kibayap kim mi pat balai namar lada kibayap kim mi pat u Chris ru shem la mi pat balada u Chris shem la mi pat kajinget jung phi kabijai pidang sa hakipop jung phi bat kitu kibaya otia ha u Chris kilayap jendu jendam lada ki jingkar ben jungi ha Chris ki kotang hakani ka jing ngilong ki bri ki wa khams ni bok bania baro penban Chris ulami pat na ka jing yap uso ningkong jong ki balayo thia no ka jing yap ka lawanda ubrio kumta ka jing pat jung ki bayap ru kawanda ubrio kumba ha adam baro ki yap kumta ha Chris baro kin sami pat hendrai uwei pa uwei hala pali Chris uso ningkong manang ta kajingwan jong kitu baro ki balong ki jong hadin kata kanwan kajingkut haba naiti ya kahima ublay ha ublay ukpa anda ola penluku pom ya baro kajing sensyar kabor bar ka ikhtiar persya ublay Chris uday ben sensyar hadu ba ublay un pendem lut ya kinong syun baro apo ki kijat jong bar kanong syun ka bakhat du kadai ka ban pendu thiau kalong kajing yap kajing tho ka ong ba ublay ula bu aka baro ki kijat jung henry haba ka ong la pandemic aka baro kalong ka basyai ba ulat no tang uta wala pandemic aka baro au Chris anda ka ba khadu aka baro la pandem ha ukun uni on sa pandem yala di ha uta wala pandemic aka baro hapo jung kumta ba ublay undup long baro ha baro lada kibala yap kemipan ya ki kerman kitu bahasa pen baptis na bentai ki bayap lada ka jing mipat ki bayap kamlong ka jing sisya Malaysia pen baptis na bentai jungki bat Malaysia mangiru ngipha ya lade lentertai ngatur sya ka jing yap man kasngi ko para ngala ban kubur ya kata da ka jing ngau buram ka bangadon ya phi ha Chris Jisu utrai jungi ladang alayele kitu kiriu murat ha Efesus tang da ka jing tumu bakan jabriu kala mentoi ayu yanga lada ki bayap kemipat yang ini abam bat ngini adi namar la sya ingin sayap wat sya syukur syu kilok basniu ki penjot ya ki akur babha tu kendit bin riu no da sisya bertuken no ban lepop don no phi ki bam tip syapang ublay nga ong kumni ban pen ra nya phi le si don uban ong da kumnu an pen mipat ya ki bayap kindon kimet ki ba kum kajing kali ke babi usembai ba pibet seilung lam da uyap
hama pibet pim jubet da ujing tung bala he henry da usembo jong ukau ni unu uwe pat uso ublei ula ai ha u kamet kat kaba umon haman usumbai la ka jong kamet ambaro ka jaddo kalong kumju kibriu kidon kawai ka jaddo kimrat kawai pat kisimpat la ka jong ka jad kidok haru la ka jong don kimet beneng don kimet kendau kajing pernah jong kimet beneng kalong kawai ka jong kimet kendau kawai pat kasngi ka don la ka jong kajing pernah upnai bagi kelur la ka jong wat para kelur wei uper na wei pat ha kajing tingshan kumta kalong ru ba kajing ipat jong kibayam kat kabala bet ha ka kendau kaliban puon kaba mipat kalong kabam puon kaba bet kalong kaba po kaba ki kalong kabadan burom la bet ha kajing kelot kan mipat ha kajing klan la bet ha kamet kaba kenjado kami pat kamet bekenja mensim la dadon kamet bekenja do tutip scam kadon ru kamet bekenja mensim la dadon kamet bekenja do tutip scam badon kamet bekenja mensim kajing tho ko ong bawa adam ubri ubaningkong ula kalalong ka mensim ka baim wa adam bakhadu pat ula kalalong ka mensim ka ba jing im tuken mau ka bekenja mensim kam sim lalong ka baningkong lawan syua ka bekenja do ba hadin ka bekenja kebat ka hadin ka kenja ka bekenja mensim ubri ubaningkong ulalong na ka kendau la thau na ka do met ubaar ulalong na beneng kibriu bekenja pertai kilong kum ubri ubana ka kendau kibriu ki bekenja beneng kilong kum ubri ubana beneng tikembang ikong ikadur jong bekenja kendau tungin ya kongru ya kadur jong bekenja beneng kani ka ba ngambut ban ong kupara kado berkat senam kimla ban yo kenti hakahima ublei kumju kajing puon kamla ban yo kenti ya kajing bampuon mentang itu api kawai kajing maya ngibaro ngin om yo thia hanrei yang ngibaro an sapen kala haka sikilep mat kendit tang maria sawa katuroi bakhadu katuroi kan sawa kibayap kin mipat kibampuon bat yangi an sapen kala ya kadi kemet bampuon dei ban penkup da kajing bampuon ya kani kemet ban yap an penkup da kajing bamyap anda kemet bampuon kan sim ya kajing bampuon berkani ke ban yap ya kajing bam yap hangta an sependep ya kajing ong jong ha kajing tho ya kajing yap langut no khoi ha kajing job ko jing yap hang no kajing job jong pha ko jing yap hang no ka sini jong pha ka sini jong kajing yap kalong ka pop bar ka pop ko yo bor na ka an henry tu ai ngo ya ublei bar ai hangi kajing job da utrai jongi Jesus Christ tu yang scam bat tu ya ini ko para bangai ba ye jonga ban ai tilot ha ka kam utrai pitep ba ka jintre sitom jong phi kam long le no ai haba le ya ka na ka benta utrai ka tin jong utrai ni singu ya ublei hakal nong ba khatsan ni i kumbadan ki bahikai ba kanamdan ka jimi pat ha ya ki bayap ka bumut sisen balayap lakut bat au namdan ka jing mi pat bat kani Paulus ukwa ban pensyai bat hakani ka jing pensyai jong Paulus ka siti ka jing hikai jong u kalong ka bajliu do kata-kata khamtam e bai dei ba ka jing mi pat ka ba yarap ingi wei pe wei ban sngo thu ya ka ei kanong rim jong ka jinget jingi kanong rim jong ka jinget jingi ka dei yu Jesus Christ ula syayap Jesus Christ ula mi pat kajing yap kam dei ka bakhat do hanrei kadai ka ching mi pat jong ukres na kajing yap kani kadai ka kubor babha bat hakal nong ka ba hakal khot ka ba ar ter wong lapen emi phi da ka gospel la phi bat scam ya ka kumbang alaya lap happy lem kumta phirangai le no ai ni hapan priang ka jing shisha jong ka gospel kumba kalong ka gospel ne ka bible ne khamta ka gospel jisu umdei tang wei ne kinong hikai la ne wei ne kiru krau em umdei tang kata kampat biang bangin sngap la ngin su sngap la kajing kran jong no la ne bangin su hon ban ong ba kiwei kiaro yu jisu kum ono hikai bat kum ta ter ka ba kham kong san ka dei kani ban yo e kajing im bam jukot ni don kam ban ngej kum ba jisu la pen pau ha ka gospel kum ba ka gospel ka hikai yang i wei pe wei
lapen yang ngi da ka gospel lada ngi bat scam ya ka kumbala ya lap hangi kata ka keba ka tin chung blai ka kwa ban ong na bas dang natada pet kot balai hadu ka bapra hang ni Paulus ujier ban pensisya ba ujisu lami pat na kajing yap ba ujier ki sakhi ki ba mau ya kendu lane ki ba ujisu la penpau ya la de ha kini ki sakhi ba kini ki sakhi menta ki alap keleng-keleng ba ujisu lami pat na kajing yap ba ujisu lami pat na kajing yap wong kumno ngala IT pateng ningkong ya kata ka bangaru ngala yo priang ba ukris ulayap na ka benta ki pop jengi kar kum kajing tho la tep ya lami pat ro kar kum kajing tho kani ke jingau jong Paulus ke penken mau ingi bakani kani ke sandur ke jong play ujisu om dai ba uyai ha ka jingya le bha jung ka ba ma u rang le bha ki bri ki dang plot on penyap ma u klem tip ha ka ta ka rukam no ta ka da usha yap no nak benta ka jing shisha ne ha da ka jing bisni ki wei kum ta ter kata kam dai ka kubor ba bha ka kubor ba bha ka dai kat kum ka jing tho ba ujisu kris uyap ro kat kum ka jing tho ka wei da jing tho ka ba sutunat ba dai ka sam ka ar pu ar berkumju ru ka kitab Isaiah nang basan pulai puli kini baru artli pinpek babon ki ai bala keren hang tu kalong thik ka ai ka bajia ka jingem jong jisu ka sam ka bakhat riu ka ba keren ru ba onam sha yo shakri jong u ba on mat ya ka jing put kata ka ba lam sa ka jing mi pat la pipek ya ka kam ki apostol nang ba aru u Petrus pun don kam ya ka ni ka kentien ban ong ba u David ya thu lupa ya ka jing mi pat jong Mesaya kabamut ke jing sha stom ke jing yap bat ke jing mi pat jong jisu ki ja ki ulong kat kum ke jing tho kani ngidon kam ban ngai bat kani ke jing ngai kanwan ra ya ke jing em om dei da kawai ke benta om dei da kawai ke benta dei ke jing sha stom ke jing yap bat ke jing mi pat u jisu na ke jing yap bawan ra ke jing em yang i wei pe wei kumba u ong ha ki dikot ki ban shadin pin sai i bo ong ba lada ke jing kerman jungi hau kris ka kut tang hakani ke jing em ngirong kibri ke bakam snu bok bania baro nata de pipuli dekat bakat nriu hat jau om lada ukris em simla mipat ngi ngirang sa kut hi ha ka pop jungi om dei tang ka ding phna han rei kham tam e ka jing mi pat jong utrai jungi jisu kris menta dekat basau basan terter u Paulus ujer keteng kibri ke ba u jisu la yo i la ne ulapan pau hadin ka jing mi pat Borong kumno layo iyo udah kepas ke pamut Petrus nang tar ki kar arngot ka pamut ban khoi ka karhun ki apostol hadien layo i ki da ki sanspa ngot ki para bangai baro lang bon ki kidang em waladon ki bayap nang ta layo iyo udah Jacob nang tar ki apostol baro khadu baro layo iyo danga kata ka Paulus uang ka basungut nat kadi gani layo iyo udah kepas layu i udah ki apostol bak khantam layu i da udah ki sanspa ngut ki para bangai baro lang bonaki kidang em wat ladon ru ki balayap kabamut bau jisu lapan pau teng haki sanspa ngut ki para bangai ha kaju kapor ha kaju ka klipmat maki baro khoi kilayu i au jisu kani kamdai hallucination ne kata ka jingi ikulmar Jisu baru khot san spa ngot kilayo i badai Jisu kilayo i au Jisu balami pat nak jingyap wasung tenar Paulus uang bon ki badang em waladon ki balayap ban ong no lesi la da phimngai phila ban kelina kitu ki badang em bon kidang em waladon ru katu genengut ki balayap la da phipet ya jing tho jong Paulus ke sti Korin ka la tho ka hapdeng ki snem san pho sao bot san phnyo hapdeng kini ki snem la tho ka ni ka sti jong Paulus ki Korin Tela tapi kanya ka jing mipat jong Jisu na ka jing yap haus nem lai pulai ka bamut dang arpo tam snem arpo sau snem kata ka ni ka jing tho ba ka jing yalap jong Paulus kala urlong kani ka jing tho bo ong basan spangut ki para bangai kala urlong ha ka ni ka por tang arpo snem ka bamut dei sisha kan ka ba ong bon naki ki badang em donro ki bala yap we ar ndrei bon naki ki badang em kani ka sakhi jong ka jing mipat kani kadi ka sakhi jong ka jing mi pat ka ba mangi iwe pe we ni don kaman ngai ni don kaman plai ka jing ngai but bandup pen shisha kani ka jing mi pat bandup pen shisha ka jing mi pat kani ka jing kai jong Paulus kadi ka we na ka jing kai ki ba kongsan ba ban pen i hangi iwe pe we
ba ka jing mi pat jong Jisu ka urlong bat om le tang ba ki khat arngut ki senran ki wan ban ong ya kata em hendrei wat sans pa ngut ki wei pada ki para bangai ru sans pa ngut na ki wei pada ki para bangai ru makiru ki sakilang makiru kilayo i yau try Jisu Christ ubala mi pat yau try jing Jisu Christ ubala mi pat ba nak bentakan ni ke jing sisya ka ai ba Paulus uang na ka bentakan ni ngalatur man ka sngi sya ka jing yap lada kamdai ke jing sisya ong kumno ngan jindala letrei le no ai lada umdan jing ipat jing kibayap ngan jindala letrei le no ai hendrei nak bentakan ni ke jing sisya nak bentakan bansaki ke jing ipat jing Jisu Christ ngatur man ka sngi sya ka jing yap ngatur man ka sngi sya ka jing yap nak kata kadau kun men ko para ba Paulus wearing iwe pewe bangin scam ka jing ngai ha ka jing ipat jing Jisu Christ bangin scam ka jing ngai ha ka jing mi pat jong tra jing Jisu Christ ba ai ngi ka jing em bam jukut ba ai ngi ka jing em jong bam jukut kane kari ka ba Paulus ku ban kren bar ka ba ar ka dai ka ba mangi iwe iwe ngi hap ru ban ngai ngi dan kam ru ban ngai ya ka jing mi pat jong ki ba yap baro kembangi duai barabor ha ka grit la ne kata ka jing pla jing jing ki apostol ni ong no ngangai ha ka jing mi pat ka do ba ha ka jing em bam jukut ngangai ka jing ipat ka do ba ka jing imam jukut kawai ka jing keli ka ba Paulus dal pipai upersang man mata yengi uang ba lesi pila ban keli ha ka no ka rukom kata kamet bakan dalam ipat kan salong uang ka jing keli ka ba be pai ya ka partai mariang sa pibet usembai kau mi ujing thong pibet usembai kau mi ujing thong pibet usembai baret mi ujing thong ha ka ju rukom ru kamet beneng met khendau bar khoi kidan la ka jong na kata kadau ko ban ong hangi iwe piwe ba hey kamet bekerja mensiam ru kadon kani kaya per na kani kamet bekerja do ba puut kaban saput andai kani kamet bekerja mensiam kanam puut syo kan long kum no kan no kum ngimla ban tip syai ngimla ban sung thu syai andai Paulus ku ban ongi kadon kamet ka bekerja mensiam kadon kamet bekerja mensiam ya ka ba hakata ka por kamet jengap jeng pi kanum don syu ka jing puut kanum don syu ka jing throw ka jing ko abrai ba kita ki eke bar khoi kamet ka ba ka benjamin sim yangi an sapen kop da ka ni kamet ba benjamin sim tungi duai ba ublei in pun scam ka jinget jungi kam karpang ka jinget jungi ha ka jingmi pat jong Jisu Christ ka jinget jungi ha ka jingmi pat jong ki bayap tang namar bangim la ban sungu thu lut ko men ka para ba wat jukun tat no ya ka jing sisya baro ki aka le sing ila ban sungu thu akasi klemat hanre yai ne baru ublei yai buat yu wat apa yang kijing bam sutu jungi ulak ban le sipun ba ke ha kajing em jungi ban pen scam ya kajing ngai jungi any ro Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha ku jungi Jesus Christ men jungi ba kading so kajing e wala pen raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kajing kerman ba kar ku na menta kajing wan ka hima jungi to ai ba kajing e Jombi kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na shapo bar ya jing tha baro ah jing kmil ti bati kina ya ka beneng betumai be ka pertai betumai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai be ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono utam jisu tesin ai kemariang rap jingi kristan tu doai na ta jingi